Khubor nakaslem Jong unongsan Hima. Kublay pi para lok baro ngipriang subhay pi shiki Khubor Bakongsan Jong Taïew. Mga i Florentina sun matki Khubor kilong kumni. Ki pulit karane kor ringkat ka jinge trailang bat ki pulit ka special cell jong ka mau kerwat kilayo ban kemno ya ki sangut ki bala suba baki dei ki dukhat jong ka sanking atyar ka Garo National Liberation Army regroup. Katkum ka Khubor na SP ka Southwest Khasi Hills District uba B Jirwa ulay thu baha ka arpu pratrik urisaw 8,000 apusan. Uway unong kayi, ula ujor ka ijahar hathanat nong halam. Hadian ba ulayo ban pediang ka shithi dawa pisa, kabasan lakting ka hakibriyo kibalakam bakidei ki sengking atyar ka GNLA-R. Bat na lor kani ulayo pediang ya ka phone call na number ubam itu hakba ula sya berngem. Hakbay day bat katay ka jingja ki pulit karanikor ringkat ki special cell jong ka mau kerwat. Lingba ka jingyo jingtip ki babiang kilayo ban kemno ya uwe ubri obla suba badon kti ha katay ka kam. Ya obla tip kerteng kum u man ar marak arpusan snem ka karta nakashnong upper Rajapara ha Southwest Khasi Hills District. Shosho ha ka jing tokit ute ubriu ulayat hu bat pla ya ki we pat ki badon kti ha katay ka kam bat ki pulit kilayo ban kem saya sangut bakentop ya we uknarit. Ki pulit kila register case ya katay ka mukadduma hanong halam police station. Ki pulit katanan anti-narcotic task force ha ka laitrik unay wing arhaja apusan kilayo jingtip ha ka bayde bat ka way ka kali ka basuba kit drug ka baranyo registration number ML Khatway R Khandai la hinyo na kalyang ki pulit kila batno ya katika kali ha Madanriting ha ka jingkhanra ki pulit kilalap ya saw sundok u heroin layo ban kurup ya u heroin u bakhya hadu saw puway pon sanlai gram. Na kalyang ki pulit kila rakno ya ki arngut ki badan hapo kateka kali ya ubla tip kerteng kum unur amin baru aftaf udin ki badena kajela Assam Silchar. Halor kani kajing toket kadang ya chekmat. Ki nongtre master role ki banakeleng kajela kilaya kendu yo commissioner katanat labor u Jagdish Chenani UIS banyakran halor ka jing e ka badai halor ka jing jalan ban siu ya katulop jongki floor raid arrears na do ubnai risaw 8,000 apulai hado ubnai nopra 8,000 apusaw ringkat ka jing pentre kam ya ka basic daily allowance. Habakren chikinong tho Khubor hadien ka jingelang u president jong ka seng ki nongtre uba ke pariat uloong baka seng kalapan long ru ya ka jingelang pat ba haswa katehi kasngi ha ka ba ki dikhot baro kila shimbenta ula pentip ru baka sorkar kala khot yaki bankren halor ki jingdawa uba pariat ula batai baka sorkar hadien bakala yo ekakai phot na ka district statistics office kala kedo baka dor jengki mar bam bat ki mar badon kam kala her dor da kene kanong rem katanat labor kala ong balada la pendap bat pentre kam ya ka BDA bala penkela ki tulop jong ki nong tre master role kindang her shu hadien karai jong ka sorkar ban penhiar ya ka khajna lane ka goods and services tax ha ka jing penpau jing mut ka seng ki nong tre kala dawa na u labor commissioner ban ai da ka jing tho sha ka kanhun katanat kala kular ha ka kanhun bakan ai da ka jing tho ha ki ni kisngi ki banwan ka nyotrap national youth front southern border area ha ka sautrik unai wing 8,000 apusan kala let banya kendu ya ka deputy commissioner ka east Khasi Hills district ka kong Rosetta Mary Kurba ban ai ya ka dor khas ha ka bay day bat ka jing kit palat put ki trok kit kok kabala long ru persha e ka hukum u executive engineer ka Mausan Ram division PWD kabala tho bat pen i hi ha ki signboard ha ka jing king Umpung ka seng kala ong ru bakat kum ka jing batha baki de ban ket tang khandai ton henry ki trok kim shim la buram lani khen kor ya ka hukum bat ke le persha ya ka jing mana ka seng kala ya thuru bakatei ka jing king Umpung kala don mentala kumba hnru post nem aa na do ka sorkar Assam bat kane ka jing king kalong kum ka thet snam ya ki khai ka pateng ki patba ki basa shakhaput balada ki trok kim buram kane ka jing king kanom slam bat kan sakhlem no kaseng kala terwa bat kentu naga DC bala kumnu de ban bu no da ka weight bridge khnang bakan la bante lakam ya ka jingket palat pot kitrok
Syuk-syuk kaseng kelapen sngawru ya ka jing sneo syaba palat ka surak syakitan balat. Da ka baong baka surak ka ba sneo tam ha East Khasi Hills ka de ka surak balat. Ka baka sorkar kam syum lashna bat ka nie kan sabu jingma ya ka let kawan hi ki pat ba kham tam ki ba pang ki ba shtom. Ki samla pule ka nong ba NEHU kata ka NEHU su ringkat ba ka Khasi Students Union NEHU unit. Ha ka sautri kunai wieng arhaja apusan kila khang talashi sundan ya ka administrative block ka school ba NEHU. Ban persya ha ka baydey bat ka EC meeting. Kabala khot daw Professor Prabha S. Shukla. Ubadeiru u Vice Chancellor ka NEHU. Kaban pelong siya nong ba Delhi ha ka khat sautrik unay wing arhajar apusan. Na kalyang u President ka NEHU su. Usamla menlam linti markhap. Uloong baka kenhun ka NEHU su bat ka KSU NEHU unit. Ka persya ya ka jingle jong u Vice Chancellor bat ka kwa ban wengno halor ka jing peniat ya ka jingelang hanong ba Delhi. Ka jing shimrai ka kenhun ka NEHU su bat ka KSU NEHU unit ban khangtala ya ka administrative block ka day namar bakimla ban ai ka jing pensyai ha ka bayde bat ka jing dawa ka seng ki samla pule ya ka jingelang balakhot daw Vice Chancellor shanong ba Delhi. Shu uloong bakat kum ka jingkular jong ka ministry. Bakanong pelong shu ya ka jingelang hadien ka lai potrik ujemang arhaja apusan. Bat ka longkum ka jing sya shet kala ya ki samla pule lada ki penlong ya ka te ka jingelang. Ki samla pule ki loong ru bakin khang tala ya ka administrative block ka skol ba NEHU tad hado bakin dami daki wei pat ki rai. Arngut kinong yalam jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association kila syara ha ki pulet ka Mauring Keneng East Khasi Hills District. Katba bungut ki dikhot kila mensaw na ka jing penon kam ki pulet da ki tear gas ban penpra ki pat ba ki bapelong ka jing ki ha Mauring Keneng. Habaya keren ba unong yalam ka MCTODA Jaintia unit uba kemen merciang. Ulay thu baka jing kawang tear gas kala ja ha kapor kumba khat architeng senya jong ka santrik unai wing. Haba kinong yakhi kidang pakhang yaki trok ki bathumu ban yad wat hapdeng ka jing yakhi ban sange kitmar nagi karkhana dobilat ki badan hakathan is Jaintia. Ulay thu baki arngut kinong yalam ka MCTODA kila syatan haki pulit kilong u Moxlander marngar u president ka MCTODA central body bat uba Khubor paryat u president ka MCTODA Jaintia unit. Laban kedo ba ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association kelas dang ya kajingaki sange kitmar ha ka arpunyo trik urisau bandawa na ki karkhana penmi dobilat bat ki klinka. Baki day ban siyo ya ka bai kitmar kabayaha bat kedor kabalapen bet dak sorkar jela. Ha ki Hindrius ni ki dikhot ka MCTODA kila pelong ya ka jingaki ha surok jowai bypass ha sumer mi mintudu kle terchi West Jaintia Hills District Henry ha ka Southrik Urisau kila kendriano sha Mauring Keneng East Khasi Hills District. Kalong ka jingja bansa jingken mau ya ka Hima soara bat ya ka bri uhnyo trep baro ka wei. Namar hadien kendai snem la sakhi biang ya ka jingthangs im ha Hima soara. Kasien ka bakhaddu bala thangs im ha Hima soara kalong haus nem 6000 kendai spa arpun rio kata yaus im roba sings im. Ya ubala thang hat pep thangs im ha pom so men kabala thang ru ya upa im freeman sings im. Ki khon ki hajar ka Hima soara bat na ki weipat ki Hima kilawan ban sngolem ya ka jingklat us im ka Hima soara. Bat ki sakhi ya ka jingthangs im kaba ha kane ka pateng bamenta le se ki babun kimpat juyo I ya ka jingthangs im. Layo iru ba ki tunum yeng bat ki surak ki dap da ki brio ki bala up ya ka jinglet on thang ya us im kabala long hat pep thangs im hapom so men. Ya ka jingthang ya us im la shimti da upa im mar rem dors im us im ka Hima soara ubadang shusha jit kum us im ha ka laitrik unai wing. Usembut Menteri Rangba ka jela ubas neo bhalang dhar. Ula penlong ya ka jingelang menha ka nyoterik unai wing arhajar apusan. Bat kinong mi khmat na ka Meghalaya Cement Truck Owners and Drivers Association. Urang ba asnong ka Mauring Keneng. Lembat unong aiktien na ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association. Bat ki weipat. Ha Conference Hall jong ka Soil and Water Department. Ha kane ka jingelang lay don lang ru ki Deputy Commissioner ka East bat ka West Jaintia Hills District, lembat u Superintendent of Police na West Jaintia Hills District. Ka jingekran kalalong halor ka jing e ka bayadei bat ka jingkit yaw cement bat klinka na ki company cement.
Ha ka jingelang usembut menteri rang ba uba adhar. Uloong bakani kadai ka jingelang ka banding kong bau penlong ha ka kardan jong u. Kenang banyo ajing tip nya syapang ki jing ki ba kinongnya ki kendo. Uloong ru baka association kan sa pelong sa kawe ka jingelang ban penkre ya ka jing menjur lang kabakin sa pha sya u. Kenang ba onle ya ka badon kam halor kata. Kajingelang kalakot ha karukom kababaha. Ha kabaka association kala ay ru katukat nitili ki jing dawa ki badon kam ban bishar bat shimkya. Kamtam halor ka jing pelat no ya ki dukot jongka ki bala syakem da ki tenat bulit. Te paralog da ki tuki khubor ngila poisha kabakut tat anda ngindai syambyang pat ha kawe katayo. Ni ay kublay ka por jong pi kublay shibun.